Kohimen ko para bayid hautray Jesus Christ. Kabanang jan bat kasni jong kaburom jong utray kumbangi pinkre nagabenta ka tayo bakuy bat ka jing pusan jiliw ya ka jing sha shitom jong utray ngidang yos ngo ya ka ni kakantin kaba penshngay yangi kakantin kaba ay bot shushu yangi ha ka jingyay lendi jongi bat ka jingay ka jongi Ngilayos ngo naka kitab Genesis kabakran siya'y kadar kumno o Abraham ulayo ya kadur kadar naka jinglong upa balingki ulayo ya ka jinglong upa jongi jait ben rio baro upa jongi pai belin shwa ben kot u Abraham da uble ulalong ubrio balingki utenga balingki umdon kun udap da ke jing sosi sudah henry nakata ke jinglong balingki ulastang ban kerlalong ubadap da ke jingkerku ke jong uble haba uble ula ong ewu nado minda pimdeshu Abraham henry pilong Abraham ko himen ko para ladang ipusun haga jingim jongi vai pai vairu kaladan kata ka kelip ma bangistang ban kelalang kibriu badap daga jingkerku ya ka kelip ma niya kendo bag yomad yautrai ka jingya kendo bag ka jingya mad yautrai ka kelalang ka por jong ka jingkerku nadu kata ka por ngistang ban yomad jiliu yautrai ka jingim jongi kan stang ban kelah haka jingim jongi ngilastang banyamat kam jiliu yautrai ba nadu ke por bangyo pediang baptisma habang ilayo ya ke kerteng ka batimai ka kerteng bala kentang kumpa u Abraham ulayo mat lemba ka jingya kendo ba jingyo i yautrai haka jingim jongu kalam ka jutang man ka por utrai utte ya ka jutang batni ka kelalang ka por jong ka jing seiso lada deki kinda neki samla neki longkame longkapa ka kelalang ka por jong ka jing kerku batni de ben im ya ka ta ka jingim ka bapura kumba u Jesu ula batai hangi minda ha ka gospel kadon ka jingya tainia bat ki ju halor ka jingi kai ka ba ula ai haki kim shimla peipang kim shimla snotu kai ka jing mod jong ka jingi kai ka bau Jesu on ladapi im ya hakaktin ka bang nahi kai iapi bapinom yapshu kim shimla sempang kim snotu kai ka jing kardo jong ka ketin kim pat snotu kai ka bor jong ka ketin kaktin kalau pan pelait ingi naga jingiap buna pneng jongiru ngim sotu ngilai ngip snap ngipuson bunsin ya ketin utrai haga jengim ka jongi hen rengim pat sotu bagane ketin ka bangis ngap ngipuson kadon ga bor ban pelait ingi naga jingiap du dam haga jengim jongi badu Jesu u keren shushu haga ju ba u Abraham uladon ulaya iya kene ka burom ka ba ukren bat kila lengo kila om pila kelalang syaitan kli pila kelalang ubriu ba syaitan kli nama ba pikren ya kie bar bam shong nongrim hake jing sautu jongi hake jing mo jongi bunsin kaktinu ble kapen snow yang pen ban bam don dore ye bunsin ya kiktin ka bangis ngap kumbangis ngap ya ki jing ya keren jongi briu hake ye kahan kumbangi keren hana baki briu ne parakina nakataka dabon sin haba kaktino belai kapule hangi ngimju ken kor khadu kata lese kerukam bangi snap ya kerukam bangi pusonru kalam hakata kadu kumbangi snap iki paralok bunsin ngimju sim kia ya kaktino trai tina kata daw ko kinabai it baro ngimju don jingkala haka jingim bak kerteng ka bangi don cisha kalang kerteng bala kerku
balaban wanra jinggerku ya kiwe kumba utrai ublay wala ang haw Abraham na marnado menda pimdeshu Abraham pilong balinggi pilong bang seiso hado menda henry nado ka por pistang ban ngap ya kaktino try nado ka por pila kongo bante ya kanega jutang badu blay pin solong ka jinggerku ya baro omdeshu ubriyu ubamarwe henry ubriyu ubayalambun ngud lembaka jingim jumpi lembaga jingay jumpi kane kadeban jia haka jingim jungi ngimdeshu marwe henry ngiru ngikit halo jungi hapo jungi ya kita ge jingbun pai ya ka kelip ma ngi kelalong kristan ngi yalong kawe bad bun ge pai ke bela im shua ingi haka jingay bad ke ban sa im hadin jungi ru haka ne ka jingay kapenya teli yangi lese haba uplay ula ong yaw Abraham pindeshu Abraham nangne shakamat pilang Abraham baten solang upa jongi jait pendri baro umdan iweyu konro ban peni henry haka jingate ula kelalong upa jongi jait pendri upa jong bun paid bad ula pediyang yakata bad hakata ka formano badon rengkat badu ujisu udon naga da ujisu ong habagi bruki kili pimpat kenjasan bos nemro dan dapi ong pilong upa pila yo i ya Abraham pidon chua ya Abraham ni snow bid ya kata henry ujisu ong ha kata kapor Abraham ulayo pediang jingker kunau try ujisu udon rengkat ujisu ulang uble ubashua baro kaparte ya ka parte balayo ya ka dor ka dar ujisu uladan badu jisu uladan benda banta ya ka parte namar ulang oble ya ka ne ka jimaya bon ki briu kinju snautu ba champagne bon ki briu ki kensting ya ujisu ha tang ha ka jinglong prophet uwe na ki prophet bad na ka ta ka jing sautu shakap jing tip chapang prophet ngide ban kindiu yalade shaka jingtip ba ujisu ulang oblay changa haba ya kata kelip mat ngipla eka jinge ban ngipediang ya ujisu aka jingem changi ngin stang ban kerlalong ke jingker ku ya kiwe piki kinda pin stang ban long ke jingker ku ya ki himben ki para jumpi ya ki kimi ki pa jumpi ya ki paralog jumpi haba pilay ki school haba pilay shaki paralog pin kerlalong ke jingker ku papin kit halo jumpi ya ke jingker ku namar ka jinge kabayo pediang ya ke jingker ku piyo pediang na ujisu ka jingkot jonga pa jumpi kalong bangin long ke jingker ku hadu katno ka kerteng jongi ka kelalang ka jingkerku ka kerteng kan kelalang ka jingkerku habangi pediang pura ya ujisu haga jinge habangi pelong ya ujisu ublay bashisha jongi ladang impat pelong ya ujisu ublay bashisha haga jingem jongi ngin sa jingai na ka jingkerku ka tin jongi kamshon dorshu ka jinglong jongi kanum don jingmut ne ka dur kata haga ne ka yukrish bakoi kane kade ban loga jing doai jangi ko jisu ngadon ka kerteng ka bam me ai hanga pelong ya kane ka kerteng janga kadak ka shin janga jingkar ko bat ka jing lai lu ya kiwe kumba Abraham ukalalam lese ngidon kamban penjanai ya ka kerteng lese minta ha ka kerteng jangi kabit jing tingit namarki jinglong jangi mintrau jisu kot ver yangi sachasin ban penjanai ya ka jinglong jangi penjanai ya ka kerteng jongi kenapa ngilong ka dakashin jonga jingkarko kapre bila ke kumajambi duai haw jisu nadu nang ne shakamat pelong yanga kabakerku ubakerku haki wei haki ingasem haki himmen ke pada haki imlang salang barok kawai jisu be id ngis ngumuk ya me na ka benta ka ne kelip ma me kot me ber yangi balong ka jingkarko kumba Abraham ulayo ya kada kashin janga jingkarku namar ulayo I yame ulayo mat yame yarap yang iru ban yamat yame banginduk langga jingkarku ekiwai enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.